ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Karatria Bal Swasthya Karyakram National Health Mission ke Sorkar Meghalaya haga pradri ulber araja Pusau. Kelapan pendapat ba ek National Birth Defect Awareness Month March araja Pusau ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong kumshi benta ban pensha shikipat ba nong shoshnong. Ha ka biade bakajing Jingsumar yagi Khunlung ki badang kha bagi Khynnah ki bakinjo ekarta ba khat prasnem bedanjing Duna ha ki Dkhotmet. Baniyo ikijing tip iba bania pila ban singap ikijing kran bagijing pensyai na ka doktor Susil Daris Longtrai kepada pediatrician DEIC Banu State RBSK consultant NHM Meghalaya Ba Johnson J Nongbet. Haga digijing lang lasa kilang daga additional superintendent jangga Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong Dr. M.C.M. Lee ke social worker DEIC East Khasi Hills ke Kong Uniki Lingdo ke Director of Health Services Kam Joint Mission Director NHM Meghalaya ke Dr. F. Karshiyeng bat kiwe-kiwe. Menta kesini dari kesini bagi launch ya ke National Birth Defect Awareness Month tahun bulan March. Kemudian tahun ini ha ke state jami nri ha ka rihi barok koi. Menta kesini dari bagi launch ya ke program. So balai bagi kuat ban observe ya ke program ya ke Birth Defects Awareness Month kalau ba ngi babun ha kini ki Khunlung ki badan ka jing thod dani ka jing Duna ha ki Dkhotmet ka baja na do ka porba dang pun dang khai ki so ladang ipek ya kini ki yani ki statistics ha ka India ngi pen i ba ka pen i ba ka jing yap jong ki Khunlung bat ka jing don jong ki ta ki birth defects bangi ong kala Duna ba na do ba ka inception jong ka National Health Mission ka worldwide kata ka jing yap ki ka jing don jong ki Khunlung ki bakha bat ka ni ki birth defects kalong 100% kata ka bot 100 naman laki sis pangot ki Khunlung ki bakha haman la uslam ki don ya kita ki birth defects tangha India kumba 0.9% lani saw nakispa kita ki Khunlung ki yam hapo kashibanai nakadaw jong kita ki birth defects but 1.9 nakashispa ki yam ki Khunlung ki bahapo sansnem ki badonia kita ki birth defects so nakan daw jong kini ka jingbun ka kumbangi ki statistics ka rihi barok koi lingba katanat jong ka kot ka khya ki yale banwa ya kilat ki lentin ki ki daw ki bablong ya kata ka jing don jong kini ki Khunlung ki bakha ki badon ka jing anna lani ka jing thut hakamet ka phat jong ki so kuman ong kini ki jing thut hakamet ka phat jong ki Khunlung na do badang kha kita ki birth defects ko bi ong ki don ki bubun ki badon ka jing dei ba kita ki genes bi ong mau kita ki genes ki badon na do dang pun na do ki mi ki pa ki mi it pa it kiwe kidai ki jing thot ha ki benta ki badan ka ki jing thot jong ki benta jong ka kmi lani ka kmi ka kan kino ki jing sitam ha ka por baka armet lani shwa baka armet du bat kiwe pa de ki jing sitam ha ka kmi kumbangi ong kum kini ki infection mo kum ki nyang perset ki bangi osno ki nyang khar kini ki lawan pun khai ki Khunlung ki ba red ka kle ki ba mi osno bat hadian nang ni kini ki Khunlung kin long kin slam ban san ha bor met bat ka bor perkhat pendan jong ki nang ta kini ki kemir mo ki ba di dawai komenta phila ban solution dawai solution na pharmacy lar kim pat te ki la met ki la ban sim kino ki dawai ri kum bangi te ki dawai ki bobon ki dawai ring bat kini ki dawai pain ki rasru kum ki diclofenac ki ibuprofen ki long secret ya kini ki kimi ki ba dang pun ki kenja antibiotic ru ki don ki solution na kala sim kum to rengi kwa ban pen sok thu hi ki breu ba si sien ba ki la tep dan si sien ba ki la ko ban plan ya ka jing ban sedang ya kalong yen ki dei ban
perkhat wa kini ki ba khoi timde ma tuition hin reward na ki brio jong ka kot kya ba te kino ki ba bhai ki kino basni hi ki bon ki jinglien jong ka kemi rumah na la rakam te bakala armen kum kini ki don mo kini ki thei ki ba bam kini ki kerni kini ka jing bam duma ka jing bam kwai nang ta ba de ka jing di cigarette ki ba di wine la ni ki alcohol la ni ka kian kini ru kita ha kum kini ki jing pang ki jing kat suntur nang ta ka jing don ki jing thot hau budlom haka jabing kini ru la pandai tang na ka daw jong ka jing kerni jong ka jing di cigarette la ni ka jing bam ka jing di kiat jong ki kini sa kiwi ba de ki long ba ka teng kini ki sngat ya ru ki sngat ya so kum kitu ki bri bla long obese mi ong no kum kitu ki bri ru kim dalong kam da bhai ki khon la ki kha teng la ki sngat ye ki la ban yo long ka jing pang sini la ban yo long ka jing pang baby ru ki so kini ki la ban ban long pa de ye khon i bang kha bang pon ha ka kemi pa ki la ban yo miscarriage no la ni abortion la ni ki la ban da ki la he ru ki la da ma prab nai lai ki la ban yak no ko kemi chwa ban khai ki so kita ki ba ni perkhan ni on na sangat temle lagi kan kata le yi Khunlung nrai kita ki pala man kata lawan penkhai ikun badan kejing Duna ka men nang ta la ka mi ka rai kho ero la ni ka Duna kita ki vitamins kam tam ki vitamins ki ikun ka folic acid ni on la ni ka iodine ru ka folic acid kum ba nyopo na ni prapo percent ki Khunlung ki bakha bat kini ka jing thut ha spinal cord la ni ha ka jabing ni ka ding na ki Duna ka folic acid so na kata daw ki ong syawa pin plan ni ka pregnancy syawa pin plan ban sedang ni kalong yang jong pidi ban ni ikun do doktor na man do ki advice ba pin di dawai folic acid na do lai banai syawa ban pun ni Khunlung ba lai banai hadin bela pun ni Khunlung so ka iodine ru we la da Duna ka iodine ha kamen ka jayu la ban khai Khunlung badan ka bor Duna ka perkhat pandai na ka tahu ka daw ki le kan ni ka iodine fortification ha ka mulo ki bo ka iodine so bakin nom Duna ka iodine ha ki beriu baro bat kham tam ha ki kini ki ba pun so kumbang ila kini ki ta ki risk factors bani ong la ni ki bala ban ya dei bat kanika ka jing pun ye ki khon ki ba la ban yo kan ki birth defects na ki genes ru ki genes mo ba yo ki mi na ki khwa nim dei ban kan no tangi ki mi kan oh yo ini khon ba long ni de na ka daw jong phi ta ka dan ka por ba ki ha ban ya separate no ban ya pau no un ong ba ngatin yo nda kha se iwe kan kha mo ka kami kan khai ba long ni ri de man su tho ba pa long equally responsible ki genes ki wan lang na kami ba na pa na kami na pa kum jo hi bi tang na kami so kata ko ni ki genes ba ka we ka long ba although kam ta ja ha kanika community jong ni ha ki khasi ka long ka jing ya song kha ki ba ya jan kumenta umama ba ka persa lani para si bakha si para kha first cousin to kumkini ki jing shitam ru kumkini ki birth defects khamja habun jong kini ki bai song kha song man kum kadang ye don ka first blood relative pangi oma kani ka ja khamtam hakini ki brio po India ha South India North India bakin ki Muslim community so haki brio jong hing si omo khamduna kita ki ba khai ki khun ba na ring di ban tip de bam de na ki jeans ka de na ki wi ru na ka jing shitam ma ka wi na ki wi kala ban de simple kum kini ki ngim sat ba hai ki jhur lani ki so bangi ba ha ki jhur lani ki so bangi ba ja yu ki don ki pesticides lani ki shit ai no ki jhur ba ki nom ya so ki tu la different side ba ya ki brio ki bom le ba side ba klan me le re ka kumi even it was in baret ru kala ban kata anwanchna ban pendong ki kami ki ban yo ya kita ki khon ki badan kita ki birth defects so hamni ha ka center jong ni hamni for district early intervention center ha po ka program jong ki NHM ni ped ya kita ki defects ya kita ki jing Duna ha kan ba kini ki long kita ki neural tube defects ko mangal patai mane kita ki jing thot ki ba la ban yo na do dang khai ki long la ban jing at ni khamat la ban ni jing at ni hadin jong clear la ban ni jing at hadin jong karandang la ni hamu butlong ba hadin mo ti bali ni stress ya kani kalong bala dan ni treat
Hakapor ka babiang ikini ni laban benong ki khilung laban ni benong totally normal ro tama near normal mo baki laban em ka jing em ka baki laban ne hi shit ban ya hi let chabar hi rela dang e ki am ki laban no ba tumna tam ban ya shi shong sang ha ka wheelchair saki wei de ka bang yo I bhan kini ki birth defects ka bang laban I rak ma juni dan kam ban da check ki doctor ban le ya no ban diagnose ki ka de ka jingka jing ka shintur ti kalau bandi ke jingkat ke bahapok jong kating am tu teng dal akar ke sentur ni lapet chapo em jong kating am regeran ke por ke ba nang ni me le pin pet chan chapo ran ke jingkat so balai ni ong ikini ru badai ban suman ploy bot kalong ba lada ni ye kli kawai kalong kinong ki ba jingkya namar kinong la ban ngoi ha ndangoi le la no namar kadon lang ka connection ni sa kawai kalong ba kini ki kilong namar kim la ban boin ba ban ke jet ko bin ka ni kirai kho kim la ban ki jingkya sakawai kalong ba ki Khynnah ki ban baklep lep bat palen jingkat sentur bat ngam ki thlun kin da karen so lada ki let school no lada phimtri da ko babyang sha ki ben em ki wi Khynnah kim ko asha ban school da karen ro ki no ka ni ka karen da thlun so yakini nak tak ada lar phila ban wan ya lambut wan ki jaka ki badi ban sumar yakini ki baka sentur ki le ka ki sumar noi ki hadin rubna shane ki sumar badi ki baka ka tingam ki sumar ki hadin chisna so kini ki long totally normal namar bitang shila ada na surgery bade jayu yakini ya ban speech therapy so dot ka jingkan jong ki kan normal kinam dan kata ka jingsha pet ben ki Khynnah ka jingsha ki ben kiwi ki bangi ile angni center jong ye ka de ki kita ki jingshitong jong klosnam ka jingshitong jong klosnam kam de ki bangi dayo I kumne reng la ban lap ning ba ka jing batai jong ki ni kun janga lanon ki jikhare ini kun janga I tes up para lai bun dai bun lung to isange chipang ibun nang ta de kloi ban yo kan ka jing shit ka jerho kimla ban mare so kum kini ki khilung ru la dangi lab ki don kam ni examen ki ni confirm ba ni le ka eko da lab ki don ka jing thut oklong sam la ban de ka jing pi oklong sam la ni kinu ki we jing thut den la dangi sumari ki por ba byang ki la ban nong totally normal let's school dan kam pep school nang ta ki la ban le kini ki sports ki football ki we school activities kum bang yo nang ta ka ba ngapa ban kham tam kan ong sapang ka jingbom yo I ha por ba dang khai kun kala ban di kata congenital cataract ni ong la ni kata ka jinglong ka bermut no ha itu ki benta jong ki ba padeng ka bayong jong ka khmat kata ka lens bang yo so kala ban di kata la ni kata ka retinopathy of prematurity kata kalong ka jingbom yo I jong khilong ka daw ba jong ka ni kalong ba ya ini khilong la kha ko ka life sok yo iklong kata amut prabnai sting so banda khnai ke ini iklong ikha ko ka arkilo la ni iklong ibla oxygen ba shitam imla batring sim ba la ai snam la ai light ki na banta ka jing system jong ila ni ka jaundice bungi ong so ini iklong ila ban yo kata ka retinopathy of prematurity so hamni ha center jong ni ha ko lawani ile kuno ki team ki pano ko bansara bungi don MOU berki ki wan berki check iklong na do ki dang da yo and kibobon na ki lala pa ki don ka jing thun so ki le ta laser treatment na ni ki eye injections ki ba ki ni kilong na check ye ki serially hadi ba ki wan follow up ni la ki la totally normal nrai la da phem la ye ki ha ko kalai banai la da pi slam pa la di kalai banai ki ni kilong ki nom ni la da pi in the best of centers hang ni shalong la ni shabar hari en garo bin na shu ban ya ki so kan ni kilong strong message ki kham tam na kham ta ki kilong ki ba kha freedom ba kha ba Duna banai kham tam ki ba kha yin nglaka ki hospital jlat te ngai kita rina khaye mun dan te ngi am ado ba ndalap ki kumi ka tam nglat rim nyong benan ta mun dan la chi ki ban sumar sa ko wei galonga jingbom yo snow jong ki khlum namar bangi babuni bangi lap hamni ko center jongi ki bawan ki khlum ki lomba okim kran islam man kran dawan ka pandalap kumi ke shisam sting asam rein da pe ki babun ki ba kim yo snow so bonsin ngin lawan hadu aslam nem te pida din hadu dang khane hadin bukidi dawai ni kuno so menta ni la don kata universal newborn hearing screening test ka baki let test ki klong na do ki bakhang ni dan ki bawan na yen na do kasngini kong baki khala ni
anytime hadian bagi wan check up ni intens kata ji osno jongki bala da kim osno kata kamun dihaban ha jeki specialist jongki ENT bakin doble for the evaluation. So kini kilong kato kat ni naki taki birth defects ki bang ni pe hapo jong kanika escape program kami hapo di ICU ni. Kani ka launch kani ke implementasi kani ka state launch jong ni ka program jong ni ka awareness month. Di haki districts bahaya ru ni la direct haki districts baro bagi ne di kerja awareness ka launch ki dum ne show haki districts ne indon ki awareness camps ni ki screening camps mo ki bandan haki district ko apo juai apo DIC juai pada DIC West Garo Hills district ko banchu ya tu by Kiba kan sadan ka congenital heart disease screening camp kaman salong apo East Kasil sini ada ka Khynnah trek but Khynnah pada putri tahu banai but ka hadin nadap kini kan dan ka ju ka screening camp for congenital heart disease apo juai ka aku way trek but hang Garo Hills pada kan sadan dulu ka cleft lip palate but ka clubfoot jadi ka screening camp kam surgery camp ka banang apo West Garo Hills district apo Duna di kidan ki kenja awareness camps ke ba ki mobile health team kidan apo ki grassroots ki field staff ki ba ni khadi ki mobile health team kidan ki doctor ki staff nurse ki pharmacist kin penlong ki awareness camp ki awareness program ki block lejong ki village community lejong PHC ke CHC jo ki bro ban pen sok yang ni message ke ba kumoi ka ba tai doctor regarding ni ka defect. Tapi kumba layak tu doktor regarding ini pang Kiba defect mo. Lada day menu lada day Kiba hasor ni hanong pendong ru lada ki kamtak Kiba nakam sino pendong ru lada ki dan menu Kiba lap ye kini kini jimpang kaba kan hatam kali bagi nyalam si PHC leni ki CHC Kiba jantam. Nama ki doktor Kiba dan haki tu PHC CHC lu kitip hakado ke sistem lada hakado kedor banuan nyalam ye ki lada benai ke referral syak ni center jungi Kiba dan ya sholo lani hajuai lani hatura punjoi de kila bandai be haki PHC haki CHC kila ban kendo ki kong asya ki kong akan wadi ki kong ANM Kiba dan ki sub center ru kila ban kendo ki mobile health team ki bang judan ki RBSK mobile health team Kiba dan haki blok jong kiru kila ban kendo ki ban kila ban wat tip na kiru hano gedor ki yo e jin thot na ki doktor train na ka na ka area jo ki lane na ka chakasa jo ki na PHC CHC ban kina ada jin thot syakare lembaga referral form bakin high ki shin support center kumanga la mutai pi menem ba kani kan jing anna kamde lani kan jing thut hakapon bakhan kamde kaba ban ong ba umla shu ban sumar kuma oi pi kini ki jong ba pai clip long sam nong totally nong kani kan jing kat shintur kan nong totally nong katua ba am kin nong totally nong kin kran ru kumba nong ki pin mi to shu yaki so kam message kalau kunta kalau ada fi lab kini Khunlung ki badan ka jingthot hakamen phim nei ban tieng kunta la ni ban small le ran nama phim ki haban perkhat di kalau wei juni Khunlung bala dangawan hakapor babyang ini Khunlung ilong balong ki khun kum ki ki Khynnah ki ba kat kum ka snem ka jong in rei la danga ie ini Khunlung in long dependent in tang hakimi kipang ki haban PGI nomor balik in nomor school in non stand so in long dependent bi kimi kipang so kalau kunta ba dei nang ta kadau ba kini kim dei bandon kan ya ta stigma nomor ba dei tang ki phone jong ki dei tang ki phone jong ki dei ban ba ka hiap pateng nim dei ban ba ka hiap pateng ndia kita ka jing hiap pateng ka don tamam dei na manla ka we phone manla we ka kami ka badan ni ka jing thot ka yin jong ki ki mi ba ye kin ai ya ta ka jing stam ki phone kuma ngai ki babon ki la ya da kum yo jing thot ha bun lom ka jing thot a ta ki jing at jong ka japien kum ki to tang ka jing di to folic acid so tang pa ki wan chakmat ru ka ta ka ya da ni tang ye ki Khunlung ndra ya da ki hadien ki phone ki ban sakharu so nakajingtip na itaiwi kimi ba inde ya thu sitiwei nang pechini ni khon janga ishitam kumtu imjumi shabat mar ile ran mentai la long normal kumalong yumi Khunlung la le la kai la nang ban ya thu ki wei ru bangalong kumta kiniele ki badon ni tu jing thot kitang shila karek ya kata jing anna jongki dei maki ki ban ya thu sitiwei
Bah ini kun juga idong punta macam mentah ila lo punta nak kata kadang encourage through yaki briefing makin lagi. Tapi beli berarti ni, sisian bagi layo reference mas, sebut mentah Khunlung Kiba tip bah ni lah final diagnosis ki. Ada kita kena Jepang lah dari kakak cintur dan lah benda yang Jepang kelab senam lah benda itu kecil kerjaan kerja kim kelab food. Sisian mengayo final diagnosis nak kena kesettle. Ni pai ki haki panel pastors. Lagi panel pastors kibun haki bagi dia apa state jungi. But kibun ki bagi lah panel syabar juga jelas jungi lu. Te ni dari social worker ni iba take care ni ki patient ki baro ke ba i shim i counsel ki patient shwa bandai namar ba ni judan ba teng ki khantam ki nong kandong ba pli ki wan na do nong kandong wat teng ba chasor ki wan tang chi sien chi banai do te ban pha li khantam shabar jong kari ki khamtien te ni dan ni counselor ni iba in counsel ki mi ki pa ban pasmo ko e ka ting don kam bandai pa smart shabar te ni dala de counsel e mutang ni sabo e ka les ni ben kre e ka les ba ni sa book e ka flight do ni pha e ki patient ni shabar jong kari da ka flight be but dawan pha na te na sa sumaru da ka flight te ya ka jingmun jing sap ru kala bai lemba ka nega program na BSK na ka national health mission na ka base ka sa ka bai bisa da lemba ka sarkar mi ka ne but na dok shadong ko na do balai na do ni juben kre i kali na do na ka jaka ba kisa na do ka shinong ba kisa ni juben kre i kali le bakin wan chilo shasor nang ni breng ila ban kre kali ban ni dia la mi ki chilo shi airport ban ha kata garanti bang ni pai ki rum nei bang yo kele hi ya ni pa sumar ki dan ki health staff ni ki bagi part dekat bagi chilo shi ki jaka smart bagi dia haru de wan pai de jo Kini ki jingyo ki data sam bang ila le na do 8,000 khatsang do 8,000 apusang jong kini ki heart problem ki Khunlung ki shinrang kata gambar hang ni shin na do dangkha do khat prasnan so ki shinrang na do dangkha do khat prasnan ki don 6,000 khandai pusam nang ta ki kan thei ki don 6,000 saus pa khana so ka total jong ki Khunlung kan thei ba shinrang kalong 8,000 sans pa ri ko bangila yo ka kum ka jing bo jing tho jong re na do snam 8,000 apulai kata ho banai April ha do banai Feb ki jing shitam jong plong snam ki shinrang ki long shispa sa huai sorry shispa apulai but ya ki kan thei kalong shispa phapo sa kata mun kan ni kalong tang na do banai April ha do Feb na tang snam